Aga bukut ki polisi sarkar hinda penkelala da piong ka ain. Ya piong ginu ki ain sarkar I kumba ki terkam tamun tau beduk. Ki bahaya bahan pada teng I kumba ki syakaran nak lo. Syapun nak lo. Hakini ki knet senam le kalau long penban ke jiban bain ke besar kai bai ki pai ba. Unong yalam ko All India Trinamool Congress Hamegalia ba George B Lingdo ubadeiru chief whip kalyang persha hayeng do bar thau ain ka jalla Meghalaya uloong ba ka sarkar India kala de bani mirjimut chwa bat ka sarkar jalla na ki jalla ba fair haswa banra ekren ni ka electricity amendment bill arajar poi hayeng do bar thau ain ka lok sabha kuman sukudo ba ka yeng do bar thau ain lok sabha kala de pha ya ka tei ka bill ka palon ra ekren dak sarkar India men ha ka pratrik na lar arajar puar sha parliament standing committee hadian balami kecing persya ki bojor ba omtang na kalyang persya handai na ki corporation pat bor punya ketat boarding ba fair hakal leng ki jalla ka India ka jingtmu ka ne ka bil ka long ban aila hi company lani ki riushimet ban punya bat pen khlan ye ki kam ki bai dei ba ka company bat sam boarding letek hakari bandia hi bro hoi uba George B Lingdo uloong ba ka jingtmu ka sarkar India ban pen kala ki kendon electricity act kata ban IT company riushimet ya ka company bat sam boarding letek hakal leng ka India kan pen long pai ba ban sha sim kabu na maki company kin pe tangya kayo nong bat kan kata ikiduk kisuk kebangi ina ketu ka propose amendment ni kajing terwa ban penkela ya ka ahn wedi ka electricity act lan ka company ya kajing sambording kajing penmi bajing sambording ha keleng jong kari te hang tu ko wi ban kong e ka bangi ka long ba ka don kajing thu ban IT no ani ban plelat plelti na ka benta ki company simet dan ki ru simet mangin simti ban sam ya ka boarding ha keleng jong ki jela ki ba pher tekeni kejing IT lan kejing tunggu jong sarkar India ban penkelai ke ka ain ban ra ya ki company dan ki rushimet ban samno ya ka boarding syaki yeng ki sem bat syaki karkhana ki ba penon kami ka boarding tekeni ka long ko wi ka bang penkendit ni ki pai ba bro bat kham tam e kum ginong ilam ni so bakani ka long ba PIT ya ka company ka ba mentah ka ba ya da ka jing penyak juga sarkar dapin IT no sikiru simet ki ban sim kabu ban ki bala ban supaya pai bai tanggayo nong na kani ka kam te kani kan kata yu duk usuk kani la kata ya ki company ki ba fair ban penduk nong ya ki ban kan kata hiru ya kayo ka kot jong keri bro ko mendai tang jong ka jelaru da ka papen pau ba ka All India Trinamool Congress kala persya ya katai ka bil hayeng do bar thawain ka Lok Sabha uloong ba ka ne ka bil la suwan ra khlem da yamir jumut bat ki sarkar jalla kari India ini bakal ka parti hibrak kuai nak yang jangan Trinamool Congress ni persya ni hapo parlimen ni nomor kuai ki persya kalong ba komnu ba pinwan ra ya ki riushimet ban penyai ya ka power sector la ni kani ka jing ya kani ka tenat boarding ka ba long sisha uthit snam na ka benta ka yo ka kot na ka mta jong barok ki pai ba ha kari tingi persya ya kata hapo parlimen ru ka ba arpat ka bangi persya kalong ba ya kani ka an la syuan ra klem da shimlang ya ka jimut jong barok ki sarkar jela ki badon hakari te kani kalong ka jimpen bor kemangi i kom trikam jong sarkar BJP ka badon hapo Delhi ni iba kawan ra hidaladi ki ain bad ni ki ain adi ban supas bi parlimen ban nyat bi ki jela ndre haswa ban wan ra kum kata ka ain ru kadi bandon ki jia slok sywa bagi sarkar jela ki ba pher nomor wala da ngitip ba kum ka sarkar ka don jing thumu ki bobon ki policy ki banwa andai ka bakongsan ka long ba phin sim shwa ya baro mo ban sab le me ka sur bat e ji ai jimut lang jong baro kham tam kari bakat kani ka kawai ham bangin nang yo shwa ki ji ai mut ki bapaka shwa bangin non ra inu ki policy nam to pai ba halo ka Meghalaya Energy Corporation Limited uloong ba umpat yo I ba ka sarkar jela kan ikran e halo kan ki jing thumu ka sarkar India ban pentri kam ya ka tai ka bil ka jing wanra kan san ya gani ka anya po parlimen bat e kajing kumbolong mentang ampat yo sngau nu ka ke ka nongrim ka ba ka sarkar jela ka yeng halo ju kani ni pat yo sngau rei dak ni ka jing persyang ban penkelai ka ai soba ka don kajing tekti bat kajing randin no na kaliang jong ka central government ha Delhi bat lada ka state government ka ile ban kersya ni ka niru ka state government ru ka ile ban randin bat rakti no bamla syu ban penyai ya kani ka boarding kam ta ma ka jela ka jungi ha ka bangi penmi hi ka boarding bat namar bangi penmi hi bat ngisam hi tang mengi di bendai ni ki state ke di ban yo nong ke lon kapor hiru ba ka MCL mensyua ke di ka bayo nong ha kapor barang long ke MCB Henry ki jingpan kela ki ba pher ki ba wanra hapo ka MCL bat kemolong mentai mat ka do nong hiru kumbangi
kumah kini gi benai ke beladap iba don hapreng ningkong ki ong ba duna boarding melak ban sam boarding hapo ke jela nomor berduna slap dan dalam apoy slap lawan sekejing selai umru kalai do mau tekai kadau kalau ba ha kapor bagi peniat yang ini kita terbain ini ki jaka ki penmi ini boarding bon kini ki face ki shutdown ki khang nomor beli ba umdan wat tangka tiaru kaman repair ban maromot ya gitu ki jaka ki basnai ya keding gitu ki terbain te hapo oleh sekarang kalau kumjo nagilai teli ki jaka ki badi ban penmi khamtam gre sekali ka he tangka kapor slap mo jadi hati kapor ba phila ban penmi sibon ko boarding but dalami ini sibun boarding lada ke state kam don kam gejala kam don kam ini IT dan ini nyat yang ini ke boarding ke bangi penmi syaka national grid kemudian syaka river away dan lada ke portalang lesai pada ni simbiang kai ni ke banking of power dan rei hakan ni ke liur ni kamla melek kata okey nomor beli ni kamla nomor bagi mdon tiar bansna ya gitu ki core ki penmi boarding hapo oleska bad hapo umiam Dede hak itu gisngiru bangi iba kadon ka shutdown mo liblai ya keleng jo kejela lai kenta sokon tabun ba ki beri ki dulai ya keleng jo kisnong ki thau te hang ni ke pen pauru ba ka na kaliang jo sokar jela ro klemi iru pa kini ki te sedang mentek tiru na kaliang jo sokar jela bat hak jo ka por menta da ka bangi khamla ban penmi boarding hak por liur la syai ka por telang pada kata ka namar bangi khami ban ai kaliang ya kata ka boarding tingin sim kaliang beng nak kumno mau tak bukut ha katelang ni nak bantiet ke ni nak bantiet kalau lagi ha bantiet mau kajing donang kanang wan susu ke mesial ni mau kajing ban kiai ke mesial kanang wan susu bat kani kalau ban kiai ru pai ba dan nak kadau ha ka bede hi ba kata boarding dan kam ban sutu bahasa sim je ke kli bat kini kajing mamsap ki bangi i ke wala sipen bat ha juk kapor bala sipen kin ram ju bor ke mesial kani kan kata ba kelak belong kata kajing su jumut apa deng jo ka sarkar jela ba sarkar pedeng penyerak ketino teketino mun IT no ikini syaki karkhana simen ula kentu ke sarkar jela ban sim khia ki jinge ki bami ha ka MEECL bat ong ban pentinai ur kompen poi ki bil thang boarding electric bat kumju kinong trai bokongsan kalong ba ka sarkar jela kan pen i de kikam bah hapo ke jela ke jungi ngila ban penbeit ya kam sam boarding ngila ru ha ju kapor ban weng ni ban rat ding khong kita ki jing tu nong ndai gumbolong hakini ki sausnam te mi i don kata ka jiki kli ban pendunai ya kata ka jing tu nong jo ka misial ndai i kumba don penbantang ta ka jing tu ban nang pen kitram susu ya ka misial ban aidau syaka sarkar India ba ka misial kan de ke we ni kita ki ban bu khamat ban la ban ai no syiki rishimet ban peniai te ada fikwa ban pen i syaka sarkar India bangi don kam ban pendek misial kumba kalong ban peniai dak sarkar jela tengah try dan pan ban pen i de kikam ndai la da syupen kitram sa komni kalong ko we ni ki daw ba dosan bangin hab IT syiki rishimet ha ka ju ka porong de ban sim ke jiki kli na baro ha ka kat kan ka kamba kamsan nam ta ka tanat boarding don kam hi ka jing sung thu uswa ki jing ki badan hatrai ko mulong menta ki transformer la da kisnio hadin sobunai sarmunai rubunai ru mio kalong bi ain kini nomor ha ka ju ka snong kidan ki beri ki basiu hok e kabil kidan pat ki beri ki bampala ban siu kidan ko pet snong bu ten nang daw ju kita ki beri ki baklam siu ba ki bala pet snong siap pun saja pun bandau tu basiu tikenai e kabil kata ali hak bai de bagi transformer ki berlai ki bapoi hadin sobunai san menai ki baki bapli ki beduk akit ram tang nang daw bakawan kan san ka berlai hadin sobunai san menai te ban dali siu ru bapli mlak ban siu season siu la chano kamtam e kamta kalong ka jinghiran ba ha ka yo belai yo sngi ndon pisa ki breu de pin siu tang e ka e jung don kam ki babon dan rei kani ka jing tenrong ya karam jong MCL i kamba ka sang ban tenrong pun man ha ki pai ba ban khwilen ti ba ki pai ba kin siu ta karam tang season siu ka jing pen ki e ka by boarding ru ka de ka we don ki bil ki bangiyo ba hapo arsnem ki breu ki ngat adu arlak tengka penon kam tang 10 kilowatt na ka bentar ki ngesam dan kita ki bil ki bangi ya kidon ki kum kini ki jing ha ka billing system ka jing bampoi tikna jong ki bil hadu menta ka misial ka la shushong sa kam tu kam no belai ka basau ka bumjim bambiang jong ki dong tre ha babon ba ki office ki bangi i duna ba ki dong tre makam thung shu ya ki no iru ki lain man hadu menta ha babon ba ki jaka ki lain man kim don dalip lai sausi sanski do padon bawon sna nomor bupli don tang we ubri un pe jang ke
te teng haki snong no pendong ki jungi ki line jungi ni ki MCL ki bayai ni ki wayar ki yai lembaki klau ki petap te ke dukut teng ka line ka ba 1000 kilometer pin habali wat hai ke dukut te ladam don beri bentre te ki tu ki snong ki duk lai de ki benai ki duk lai de ki tayo mo ndai ka MCL pada kami lenti bai ba ka bil lai kan poi mo na lor bom don lai ndai ka bil lai pat pi pat siu de kum kini ki jing haki snong jong kendong jungi ki bon ba te dan kamun penbaik ikini dan rei bapin syukur no bat bakadu nong klem da penbaik ikini kijing ke badan hapo tengah try saus nam siteng la syu sep ke por tang bo syu ya thiet mitar la syu bun kam tang ban thiet pus ba klem yo thiet pus ka dor ram ba so bagya makum kita ki ke la i bun ban ba elam bun ban sagi ki lenti ki bakala bat ki wanang pen ki ram syu Uloong bak sarkar hi bun sien kam sngap ka soru baduk bajinjar hendai ki bahe bahan pa tang shuya kran long bat hakini ki snam ka jingban ben yu pai ba ka jurba kini ka kapau ka sarkar kam kwa bersngap ya ka surjung baduk ha ka bukut ki polisi sarkar hinda pen kelala da piong ka ain ya piong ki nu ki ain sarkar i kumba ki terkam tang tau baduk am tau baduk utu bom don sur bu pli utu bebelas ngi utu hiba mo ba kan show kan diap utuhi ndai ki bahe bahan pada teng i kumba ki syia karan nak lo syia pun nak lo dalam tau pai ba pot bahap yang lain bahap syak ka sengi bahap syak ka air yang tu di kenta ban siu bulai te hak syak tim syak telah pan ban basiu baslam ban siu bomla siu mo te kita ki ngi so ba hakini ki khnat snam le ka long pan ban ka jiban ben ka besar khai bai ki pai ba ki pai ba di ban so thu makum kini ki bangi ong don kami ka sarkar ka so thu i jing jong pai ba abang iong sipang ke demokrasi by the people of the people and for the people kaba jong pai ba do pai ba na ka benta pai ba de hakum kini ki khap ki banginam so thu ba ka sen syar pai ba hi along ba ngin pe ye jing jong pai ba ndai kum bolong mental da uhe uhain uyai be ha ka wi lenti ka ba kluoi ka bo pai ba pot uyai na lenti ka ba khim ba ka jing jar te ka ni dong ke ka bangis ngo ba along persya ya ki kendon jo kriti sen syar bat hak juk kapor ka jing pan ben ye ki peduk